India mi ka channel banwan rak kubor ba man lakas ni. Ka India ka sngi baar kalayo ban penpoi Haduh ton kilat jingiarap sa Afghanistan kum shibanta ban ai jingiarap ya kategori ka bala ktah ha jumai ubajur haki kendia sngi balalej. Namar la ong ba palat 6000 sos pa angut ki breu kila du no ialah ka jingim bar ka kumba 8000 sos pa atam ki bala mensau ha ka than is jong ka Afghanistan hadin ba ujumai uba Haduh 6.0 magnitude ka jingklan ulapen kenyo ya kategori ha ka sngi ublei. Kumtala ong ba kite kilat jingiarap bala pha da ka India kide ki bala shupen poi da ka lingseng bakar pang jong ka India. Menteri Katanat Kambari USJ Shankar ulayatu ba ka India ha ka tega sngi kalayo ban pha Haduh ton ki mar jingiarap kentup ya ki jankop ki yingjan ki tiar penkhot ki top buum ki generator ki tiar shed jingshat ki tiar penkhot bala banra ki janthia ki dawai dashin bat ki we de ki banyarap ya ki ha ka jingdon kam jong ki ba man la ka sngi. Ka India kandang peteng ban buddin ya ka jinglong jingman hamadan bat ban pha shushu ya ka jingiarap ha ki sngi ke banwan. Laong utei Menteri Kambari ke India haba ai jingkran ha ka te ka sngi. Menteri rang ba du ke India Narendra Modi haba ai jingkran shekinong tho kubor ha ka sngi nongkong ulaong ba ke India ka kloi ban ai kti kamon kadiang bat ban yale ban pha ya baro kilat jingiarap kat kibala ban ai shakito kibala shakta jur ha utei ujumai ha Afghanistan.